La don kawei ka longïing longsem. Bad ha kane ka longïing longsem ka la don lai ngut. La don u kpa, ka kmie bad ka khun. Bad ïa kane ka khun ba marwei jong ki la ai kyrteng ka Isha. Ka Isha ka la long ka khynnah kaba tipsngi bad kaba lui lui bad kaba nang ruh kumno ban burom ïa ki kmie ki kpa. Bad ka Isha ka long ruh ka khynnah kaba stad ha ki jingpule. Te kumta u kpa u la ïohi ïa ka jinglui lui bad ïa ka jingtipsngi ka jong ka, bad la ïohi ïa ka jingstad ka jong ka. Te marwei marwei u la shong pyrkhat ha la ka dpei ding bad u ong, nga don tang kawei ka khun kynthei bad nga long ruh u briew uba duk. Hynrei da kano ka plan bad da kano ka lad ba ngan wan, kumno ba ngan lah ban buh skul ïa la ka jong ka khun ba ïeit jong nga? Te kumta u la don uwei u sniang bad uwei u masi. Te kumta u la die noh ïa ki jynri jyndup jong ki. Bad kumta u la phah skul ïa la ka jong ka khun sha Shillong. Te ynda katto katne por, ynda une u kpa u la sdang ban ïoh pang, te kumta ka lok jong u u la phone ïa ka Isha kaba sah ha Shillong. Te kumta ka Isha ruh khlem da pynslem bad ka la wan sha ïing ban jngoh ïa u kpa. Hynrei ynda ka la poi ha ïing, ka la ïohi ba u kpa jong ka u la shitom jur haduh katta katta. Te kumta ka Isha ka la ong ïa ka kmie, mei, kane te kam long kaba bha ba ngin buh ïa i pa ha ïing. Te ka bha ba ngin khot noh kawei ka taxi ban kit noh ïa i pa sha hospital. Te kumta ka la khot ïa ka taxi bad kata ka taxi ka la wan kit noh ïa u kpa jong ka bad la leit buh noh ïa u sha hospital. Te ynda ka la poi sha hospital, ki doktor ki la sumar ïa u. Hadien ba ki doktor ki la sumar ïa u, ki la shem ba ka jingpang jong u ka long kaba jur haduh katta katta. Bad kumta u doktor u la mih na kata ka kamra sumar bad u la mih da ka jingsngewsih. Te kumta ka kmie bad ka Isha ka la kylli ïa u doktor bad ka ong, doktor, la jia aïu? Balei mo la jia aïu ïa i pa jong nga? Ïathuh seh doktor. Te u doktor shi slem um nang shuh ban kren bad um nang shuh ban ai jubab ïa ka kmie bad ïa ka Isha. Te ka Isha ka la ngiat ïa ka tymbuit jong uta u doktor bad u la ong, doktor, sngewbha seh doktor, sngewbha, ngi kwah ban tip shaphang i pa, la jia aïu ïa i pa jong nga? Te kumta uta u doktor u la sdang ban jubab ïa kata ka jingpang jong u kpa jong ka. Te uta u doktor u la ong, kong, sngewbha map ïa ngi, ngim shym lah ban pynkhoit ïa u kpa jong phi, namar ba u kpa jong phi u la ïoh ïa ka jingpang ba ngim lah shuh pynkhoit. Te kumta ka Isha ka la ong, doktor, da kaba jaw ummat, doktor, to seh doktor, sngewbha wat lad ïa i pa jong nga, pynkhoit lem ïa i pa jong nga. Katno nga ïeit ïa i pa bad ngam kwah ba i pa un jngai noh na nga. Te kumta u doktor u la ong ïa ka Isha, kong, ngi la ïathuh ïa phi ïa ka jingshisha baroh, ngim lah shuh ban sumar ïa i pa jong phi, sngewbha kit noh ïa i pa jong phi sha ïing. Te kumta ka Isha bad ka kmie da ka jingjaw ummat bad da ka jingïam thang bad da ka jingpait ka dohnud, ka la kit noh ïa u kpa bad ka la pynmih noh na kata ka hospital. Ynda la kit noh ïa u kpa sha ïing, hynrei ynda la poi shiteng shi lynti, hynrei u kpa jong ka u la khlad noh. Hynrei ma ki kim tip ïa ka jingkhlad jong u kpa. Te kumta ynda la poi ha ïing, te ka Isha ka la ktah ïa u kpa bad ka la kyrsiew ka ong, pa, ïoh noh pa, ngin ïa leit noh ha ïing, ngi la poi ha ïing mynta. Hynrei uta u kpa u khlem khih ei ei shuh, u la tuid kata ka ummat ha khmat bad u phai ka khmat sha ka Isha. Te ka Isha ka lyngngoh bad ka ong ïa ka kmie ba ka shong na khmat, mei, peit sa mei, la jia aïu ïa i pa jong nga? Lada nga khot ïa i pa, hynrei u khlem thei bad u khlem khih ei ei. Te kumta ka kmie ka la peit bad ka la ktah, hynrei ka la ong ïa ka khun, u khun, i pa jong phi um don shuh na kane ka pyrthei. Te kumta ka Isha ka la ïam bad ka la pangnud haduh katta katta bad ka la ud ïa kata ka jingeh ka jong ka bad ka la ong, u pa, balei kein pa phi ïeh khunswet noh ïa nga bad ïa i mei? Mano kein pa ban pyndap pynbiang ïa ka jingpule jong nga bad ban peit ïa ka ïing ka sem? Te kumta ïa Isha. Ka nang mih ki por ki sngi ynda la dep tep noh ïa ka met jong u kpa jong ka. Hynrei marwei marwei ka la shong pyrkhat bad kam nang shuh ban leit phai sha kata ka jingpule. Kam nang shuh ban leh ei ei. Hynrei ka kmie ka la ai mynsiem ïa ka bad ka la pyntngen ïa ka, ka ong, khun, wat khuslai na ka bynta jong nga. Nga don hapdeng ka met ka phad kaba koit kaba khiah. Nga lah hi ba ngan pyndap pynbiang ïa phi. Te kumta, khun ba ïeit jong nga, phi leit sha Shillong ban pyndep ïa ka jingpule, ïa kaei kaei baroh kaba u kpa u angnud na ka bynta jong phi. Te kumta ka Isha, da ka jingjaw ummat, da ka jingsngewsih thang, ka la hap ban mih noh kata ka shnong bad ka la ïeh marwei noh ïa la ka jong ka kmie ba ïeit ha shnong bad ka la sdang ban leit bteng biang ïa ka jingpule jong ka sha Shillong. Hynrei ynda katto katne snem ka Isha ka la dep pyndep ïa ka jingpule. Hynrei ka la mut ban sdang biang ïa ka jingpule jong ka, hynrei kim ïoh pisa shuh. Bad ka la wan sha shnong bad ka la ong ïa ka kmie, mei, mynta u snem nga la pyndep ïa ka jingpule bad mynta nga dei ban join biang sa ha kawei pat ka jingpule. Ka kmie, da ka jingsngewsih bad da ka jingpait ïohnud, ka la jaw ummat bad ka la sngewsih bad ha ka jingshisha kam kwah ban pynsngewsih ïa ka khun. Hynrei wat la hapdeng ka jingduk ka jingkyrduh ka jong ka, ka la ong ïa ka khun, ko khun jong nga, wat khuslai, nga lah ban kyrshan ïa phi. Nga don ka lum. Khie khun, khie leit sha Shillong ban pyndep ïa ka jingpule. Khie leit join noh ïa kata ka jingpule kaba phi dei ban join. Te ka pisa ngan sa pyndep, ngan sa tip hi ma nga. Te kumta ka Isha ka la, da ka jingjaw ummat bad da ka jingsngewsih thang ka la ong, mei, khublei shibun mei ïa ka jingïeit jong phi na ka bynta jong nga. Hynrei ha ka jingshisha ngam kwah te mei ïa phi ba phin shong marwei sha shnong. Hynrei nga jingshisha nga la kwah ban ïeh noh ïa ka jingpule, nga la kwah ban ïarap kam ïa phi sha shnong. Hynrei ka kmie ka la ïohi ïa ka jingstad ka jong ka, ka ong, ko khun, ym lei lei kumba u kpa jong phi u kwah ïa phi ba phin nang phin stad, ba phin lah ban tip ïa kiei kiei baroh. Te nga ruh nga kwah ban long kumba long u kpa na ka bynta jong phi khun. Khun ba ïeit, wat khuslai na ka bynta jong nga. Khie leit noh, ka por ka la dei ïa phi ba phin thep noh ïa kata ka skul, ïa kata ka jingpule kaba ar ka jong phi. Te kumta ka khun ka la leit noh bad ka la mih na kata ka shnong. Hadien katto katne snem, ynda ka kmie ka Isha ka la ïoh kem pang. Bad ka kmie ka Isha, ka jingpang jong ka ka la nang jur. Namar kam kwah ban pyndik ïa ka khun, namar ba ka khun jong ka ka don hapdeng ka exam bad ka pynkhreh ïa ka exam. Te kam shym pyntip ïa ka Isha. Te kumta ka shet ka tiew bad ka khreh hi na ka bynta ka bam ka dih ïa lade bad na ka bynta ka sait ka khlieng. Te kumta ka nang mih ki por ki sngi, ka jingpang jong ka kmie ka Isha ka nang jur. Hynrei ki bahaïing hasem ki la ban beiñ ïa ka, ka la ong, kumno kat katei ka jingduk, hynrei ka leh kum ka riewspah, ka phah skul pynban ïa ka khun sha Shillong. Ngim peit ïa ka, ka mut ïa ïap hi sa kaba riewspah.